ka wei ka jinglong kerpang ka bala syong tenrai hakini kilom ka dei ka jinglong bayaisha ka dei ka jing 3 minit ba jar haswa ba ka pelthai baro ka wei ka pedmat ki jing pedmit yong bala pelong ya ipria ding ban kela sha ka jing shai ba thaba hanrei wat ki butre kam ki bapaka ki don kam ya ka jing keshan ka ba byang ban keu shaprang the chief minister's e-championship challenge ka ba hiu Mynta kan yarap ya phi ban poi sha wei pat mau jam kam dei tang ka jing yakob ka dei ka lat kalenti ban yo ban talang ya ka jing betelenti ka jing bei tengka ki wei ki jing don kam bat ki lat pen ya so baklan ki ban yarap kan tiu ya ka kam jong phi ka ne ka jing tmu ka bala pelat da ka sarkar Meghalaya ka ai jikashan ya ki nong san kam la jong ki badan ya ki betre kam boper ki bala ban wanra ya ka jing kala bat ban thai kamai ha ka jela lengba ka incubation program ka bakandai banai ki nong san kam bala sha jet kin yo ya ka jing betelenti bat ka jing pershan ka badan kam ban penkala ya ki betre kam jong ki shakilat kamai ki bayat yo lada pidei ki nong sok nong ka Meghalaya bala don lupa ya ki kam khai ki bomduna ya ka newsnam bat pi thau ki but ki lenti thamai ki bala ban penhe bat ki bala ban thau kam thau jam kane ka dei ka kabu ka ba byang tam na ka benta jong phi ki shis pangut ki nong singkam ki ba shaji chakmat kin yo ya kalat ban yo ka jikashan ba pura nadu ka jingira pisa ka balai lam na ka benta ki ba poi sha ka kandam top 50 bat shilak sanko tengka na ka benta ki sanko teli ki wei pat ki nong singkam bat ka jing ai jing mut na ki reu shampang hadu ki tiar baya dei bat ka jing sangkam ka jing ya lat bat penya so shaki yeu ki hat ki jaka ya trilang bat ki jing kershan na ki breu bala pentebet ha ka ne ka benta hen san nang la ban pentebet shushu ya la de ha ki kam ki jam jong phi lengba ki workshop boot camp ki lat bat penya so bat ki nong bei tengka bat ki nong thep ka jing pau ha ki lat pothai khubor ki jing de jingo shki wei pat ki jaka bat ki lat jing ya rapisa bakerpang na ka benta ka jing sangkam jongpi apply no Mynta ya ka chief minister's e-championship challenge ka bahnyau let ya ka website jong ka Prime Meghalaya www.primemeghalaya.com nyon ha ka benta batho apply now penrung ya ki jing tep babnya shapang jongpi bat nyon na ka benta batho create an account ne sign up pesayo ai ka message ha ka email jongpi bat pentikna ba phila dep ya ka jing penrung kerteng pidon kamru ban pensisha ya ka email jongpi dak ban nyon ha ubudam verify nyon ha ka benta batho draft ban save ya ki jing tep babnya shapang jongpi bat pendep ya ki hadin ne nyon ha ka benta batho next banya shakman an sapha phaidin byang ya phi sha ka form application pendap lut ya barok ki benta badan ya undap khlot bat nyon submit tho ya registration number jong phi ba pa ka benta bahaneng kalyang ka mon jong ka application page na ka benta ki jingdon kam hadin habot ladap kemla ban pendap ya ka application jong phi ha ka sen pendap nyon ha ka benta ba tho save bat bo ha ya ka draft application jong phi ki la ban penya so byang hadin ne login da ka pendan kam ya ki jingtep ba phila ai bat pendap bat pha pat ya ka application jong phi tang maria dap ban pha ya ka application pin sayo ya ka kerwa pentikna ka ban sa pau ha ka screen bat ka email pentikna ha ka email ka ba phila dap ban penrung kerteng ho ya registration number u ba pau ha ka benta bahaneng kaliang ka mon ka application page na ka benta ki jingdan kam hadin hamot katarik bakadu ban thap ya ka application ka dei hau khatsan tarik September 2024